Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty riders. Arngot ki kertong ke United Democratic Party na Southwest Khasi Hills District hak lai poi teri Kuala Lingkod arjar persan kila lek ban tap kerteng yela di office Deputy Commissioner ke Southwest Khasi Hills District na kebentak election MDC sya Khasi Hills Autonomous District Council keban selong hak ar poi teri urempang arjar persan. Kini ki kentop yoba Jaslan Roy nong si Demokrat constituency beruba Pius Marwen na Langren constituency boderu MLA Naranikor. Habakran sekilat pathai kubor kila penpau ya kejing sokhia lor ke sok chong san kariti ke dustur ke roy ke par bat ke kam jungok kai pathai ke badon kamha hakate ke constituency. Hababen rap uba Jaslan Roy ulo angru ba ke don kam shushu ban penjana ya ke rukam trai kam ke kernet benriu kariti sensyar ya ke bau Reverend JJM Nichols Roy ulo wanra. Election ban long ke MDC ke berkongsan ke bang da don jing tmu kalong ha ka ba kumong in wanra ke song sok song sain ha ki snong ki thau ha ki hima ha ka ba ui ba ting ting ki don bon ki krum ki snong ki thau la kun nong an prasyang ban long ke channel of blessing nai ka banta ban wanra ke jing ya tuli ha ki snong ki thau khnang ba ka roi ka par ka de ban yaj be yaj rangti ha ka ba de bet ka sinchar khadar ki snong ki thau Kabar berdei keba ngayui hagi ciri berkat discouncil. Irang don siam sibun bandang penklan cucu. Ya ke riti ke dustur ke jongi. Akaba laku mungkin nam alatan baca ke pemon ni ke riti ke dustur kasih jongi. Nama penteng ke don ke besim ke bu. Way kumway. Kini ngayi baka don kambe ke discouncil ban streamline. Akaba kuno baka di benong bet tangkaway ke rukom. Haga ye dai ke jaj ke khong haga ye dai rangkat ban ki bobon ki riti ke dustur hoj ki riti ke dustur ngi don ke je pher haga la ke jong ke jaka haga ke jong ki kom long hanrei la kunum no ki de ban don ke jing renti khnang ba kanom di ke jungkulma kabar padi ke bang i ba haga je dai bat ke roy ke paru ha ki bobon ki jaka ngi iba kadon ke jing yele ke peteng khamtam ha ki konsi MDC la ka jong MLA la ka jong ngi iba kadon ha ka jing ya klumar jingot khamtam ki pai ba ki be kersian la ka jong ringa kni ti ba hang ni hamau kruat ki jongi ba da ka ba yan job manga ya kani ke MDC na ka ju ka party ha ka bai MLA ngi don ni sos kam bangila ban ai ki jik sikri ke kham ha nam ta ki pai ba ha ga ji dei bat ki kam development bat ki kam penroi snok penroi thau bat ka balai ke bang akwa ban bo ngayu i ha gi ni ki sni ha gi ji sia ke kam MDC ka long ke berit manager bat ka kam MNA hnrei ngala mudur hala marwei bat kum wei ni ki stakeholder ha gi ni ki snem la dep ha ka bangai la don ke jing angut kamtam ke ji dei bet kini ki kam jua kai putai ngalam kut jumot badar kalat kepli bengalong kum MDC desi ha ka bangin ngalam nanti tangkum unong ngalam nanti desi piso tho bagi skim MDC kalong ke berit handring kmi nanti da ka bangin don rekat beru MLA nga sos kam bangila men penkaladur ya kini ke konstitusi ke jungi ha ka bangila men ngalam nanti ki kun samla ha ki snong ki thau kumno ban promote ya ke tourism sector Namangi i ke jika jungi bat kumjur wat hagani ka rikasi jungi ngimdon ki industry ngimdon ki ngimla ban yokla ki kon samla jungi ban so ya ki kam ki jam laitna ka kam sarkar tingi so thu ba ka kam sarkar kalong ka hadu kata makadon tang khndiat ban ong ya kini ki kon samla jungi ki beranang lastat syanungin pha lada ki myo kam sarkar ban ngai i ban halor kani ka tourism sector kan dik way kalat kum mengitip baka tourism ka de ka industry ka he ta ma ka perthai hanrei ni hang ni kadang long ka berit haba yin jor ha ki gisnam la dep na khmi den ti ba ha ki gisnam man bangin ya trailang ka MD ha ka bangin create ki awareness program fair kumno ban kinang ki samla jungi ban stang ye ki kam tourism la ka long ha ka ban set up ki homestay ye ki guest house bani ye ki tourist spot ki fair ka bangin i ba ka don ka potential hapo jungi ne konsi jungi bat ka bakhado ka bangakwa ban bu ya ka jingkut jumot kalong ba
kumno banginang la ban penklan susu ya kirti sensyar kamtam hagaji dei ban kampan bhaya ka jing don jong ki bobon kini ki riti traikam hakane ka khnet ka ban riu jong ka sekshedul ban ngi I ba yakane le si nadu ka ba reverend GGM ulawanra hakane ka riti sensyar ka India ngi I ba halendat jong kadang don bon ka bangi haban pulebnya kumno banginang penklan ya ka kombat ya ki riti ka dustur bat kamtam ya kru kombat kendo siap namar bangi I on hagini kisngi mata ki me ki jimpulmar wat hikikor ki jaj ki biya don kambon ka kendo siap ban ngangech kam da kata ngin la kumno ban fulfill haga bangin la ba ka jaj ban ru jongi kanang scam kamtam hagar kombat ya ka kendo siap ya kini ka election ke pemerintah ngasno ba ke don ki jingalam ko pla jong nong thau haga ba ngali yo lat na do ba ka parti kala ibit ingaban long candidate kat bangaya serum seneng aga bangaya kendo ki snong ki thau ki long trai je parti bat kumjo ki parlok ki bajar kala don sibon ki ba laai ka cing kidbok kirwang ban krisyan hagani ka election namar katang so ba kamdon kanu kanu ka cing so artatin bang de ban job ki election namar don rekat baru MLA haga ba nila tray bahal kum ka party ke cingalam ju ba nek kum MRA bat negaliang jungar lai persangkat bala ban ya tray kat bakot lai bor buj haga chi dei bat ki pai ba ban ya rung mi ha kisnong thau bat ngas thu ba ka don ka cingi ni ki pai ba makin ai ke jikasian haga di election maka tang so ba ka long ka ba so scam bangi de ban job di election ki pai ba ki la sakhe ya ka kam ka ba ngi la tray ngi la wara ya ka roi kapar na kata ki babon ba ki bentah langi phai habar ambarok kiliang dia ka jingya janti ka jungi hakini ki benai baladap ka ba ngai plu jumut amala ki son amala ki primary unit amala ka kashnong ho jase kadon kato kane hakini ki for ki baladap hendrai enda ngilai declare yang ketong kum MDC ba yale biang manga na kalian ki pajba baro ki no kersan jo ka parti ngampat I batang ha kanu kasnong ka ba kila don kata kacing ya pher jimut ne ba kila phalo laki phalo sene satai ndrei ha kacing ya ki jungi ba baro ki no kersan na ki snong hi bro koi na ka konsorsi hi bro koi ngidon kacing ya teli bat na kalian kacung kiru kamton kata kaman sim bakin don kata jimut sane satai mar ki sotho ba kai ka kam ka ba ngila trai bat ki sane scam ru haka jengelam ka jonga bat ngakar men scam kumbang ala ong ban biang sistem ba haka ni ka election ka pemerintah ba ki pejba ki sane cispa na kentah ka kanika NDC election bat cispa persen ba in poi pe ka thong ya ka jinchap de hak ni ki saus nem tam hoj ni sotho ba apo hasil hi umur apa idai baka district council habidai baka kam NDC kam daya ka bangio scheme ka ba board ndai kum ka scheme ka bangio MLA ka bangio baik manos nem ha ka NDC hakin kitam ha ka jingilam jo ka parti ki jungi po ka district council hakini ki saus nem tam ki kam poroi hi ka ba ngipat ju UI ha ki por menchwa kumu MDC balale ha langren konsumsi hi kapa sibun ba kumba filasaki kini kisnem ki for ki baladap ki bengi lawara sibun ki kamperoi abai dei bat kasnong ka thau hi bro koi po election ka bamata kapa ngaladap keren ru ani ki ayo ka baladap ka jikermen nele kumbangi na ong kumbangi don jikermen sispa kai ka banga ong ta ngai scam ba kinoi lam ki tong kersian ki ai tor ngakat ha ka election ke pemerintah but ngai ru bana kalian kino kersan ro bagi scam jumut idon ta cikerman ba info bisa ketong nong elam do parti but ko mo mikmat do parti UDP badai ko mo MLA bat MDC hawi dei hi but arti ki konsil mo ka Jante Hills bat ka Hasil do konsil ka parti ka jungi ka don jikaman bro atli ban jalam ya ka isi ha ka nika kenti ka pemerintah ka bangi I ba ki keltong ni I ba ki MDC ki ba
yalam hak ni ki por kum ki setting in si ngai ba ma ki wan phai biang hakapor bat ngati kena ba hak ni ka isi kamun ta ba ka parti ke jumi po atli ki autonomous sikusil bangin don hakmat penyelam ya ke isi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya